khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. U nongïalap election uba ha khmat jong ka seng United Democratic Party ha Sohiong Constituency, u Bah Amazing Kurbah, u la pynpaw ba u Myntri Rangbah ka jylla u Conrad Sangma um treh shuh ban ïaid na khmat, hynrei u ïaid na kham kyndong ban leit ïalap election sha Lawmei namar u tieng ïa u Amazing. Ïa kine ki kyntien u Bah Amazing u la kren ha ka jingïalang ïalap election u kyrtong ka UDP, u Bah Synshar Lyngdoh, kaba la long mynta ka sngi ka 3 tarik u Jymmang 2023 ha Wei Lyngkut, ha ka jingïadon lang ki myntri jong ka sorkar jylla, u Bah Paul Lyngdoh, Bah Kyrmen Shylla, Bah Pius Marwein, Bah Balajied Synrem, Bah Nujorki Sungoh, Bah Titosstarwell Chyne, ki MDC bad ki nongkyrshan kiba la poi palat hajar ngut. U Bah Amazing u la ong ba ka jingkhih win ha kane ka election ha Sohiong ka dei namar ki nongïalam ka NPP kim pat lah ban pynphai nia ïa kaei kaba u la dep kren ha ki jingïalang. Ha kajuh ka por u la ong ba ka NPP mynta ka la wanrah ïa ki briew kiba na shabar ban canvass election ha Sohiong Constituency, hynrei ki paidbah ki la dep rai ban kyrshan beit ïa u kyrtong ka UDP. Bunsien bunsien ki ong ïa nga haba nga ai jingkren, ngam ju kren hana ïa ka nongrim. Namar bym ju don nia, nangtang ka kawang kti, nangtang ka kynthoh briew. Hynrei i por iba khyndiat, na ka liang jong kata ka party kaba ïaleh pyrshah, la wan ïalam ki player na shabar ban ïakhun pyrshah hapoh Sohiong. Hynrei na ka liang jong nga, ngam banse. Ngam banse, ym don ka por ban ïakren ïa ka nongrim. Namar ka nongrim kumba nga la shah ju ong, u paidbah Khasi jong ngi u don la ka jong ka nongrim. Ym donkam ban hikai. U tip la ka akor ka burom, u tip ban burom ïa kiba la shuwa, bad u dei ruh ki briew kiba shynrang jinglong. Balei kawei kaba nga pang lut eh ka dei, ha ki thaiñ Lawmei la wan hiar u Conrad Sangma. Kane ka jingeh kaba la ap ma, ym treh shuh ban wan na shane shakhmat, ba ïoh ïohi u Amazing u ther, ym long. Wan na shadien, shong hop hop shatai shadien, ïaid rally mynmiet mynmiet. Katba ngi u paidbah ngi la dep rai ba lada phi kren sa kumno kumno, phi pynbieit sa kumno kumno, ka jingjop napoh Sohiong, ba pup te ba pup, ka bom te ka bom. Balei nga ong kumta? Namar ba ka jingtuid u paidbah jong ngi ha kato ka rally kaba pynlong u Bah Samlin hangne, ka la wan ar shah lai shah ka jingbun briew. Balei nga ong ar shah lai shah? Namar ba kata ka jingbun pisa ba ki kop ki ong, man la ka meeting hangne ngin pynhiar beit da ka rally. Hynrei ngi la rai mynta ba ha ka 13 tarik ynda ngi ñiew ïa ka vote, ba ïa ka NPP ha man la ki polling station ngin pynhiar da ka rally. Ngi u paidbah ngi la dep rai mynta. Ym don shuh da kumwei pat. Ba balei nga sa khih win kane kane ka Sohiong? Na ka daw ba na ka liang ka party NPP, kito ki rangbah phin peit, ka ñiew khlieh la ñiew lieh. Dang kren kum khñiuh kum khynnah rit kum pat mih synñiuh. Kata kaba pynsat ïa ngi ba ngin hap ban pynphai da kane kaba dei. Tang kawei nga dang ïa phi, haduh kat mynta tang kawei ka, kane ruh phim pat lah ban pynphai ïa kaba u Amazing u kren. Ki NPP ki la wan pynhiar bad Sangma, bad Tongsong, mynta laiphew jait bad jar, bad Tongsong, bad Prok, bad Chynprok, bad Tongsong, bad Ramla tang ïa. Ki long hana ïa kato ka meeting kaba nga dih um mynta i poh ding ïa hina. I la thok palat hini i la soh kdi. O long da dih um rum long. Namar ba ngi la kren baroh shi sngi ka meeting hynne tang ba kren kumne por dih um por meeting ruh hynne te i la thok palat. Long lad palat ktien da kumwei. Namar ngi la dep rai. Ki leit kren kylleng kylleng. Wow, itu iwei lei. I shu byrta ïa ka kyrteng nga jong nga ka cha balei itu i ba nga ong i Somar 69 te. Shabang sate shapoh Rambrai Jyrngam. Mla lei ei, i la ïeng ka kjat sha jrong ruh ym lah pynjop. I la kyrngah ka khlieh ruh ym lah pynjop. Shane sha Sohiong i wan balai. Ngan phah sei shuwa te ka EPIC i don tharai. Em don. Kumta ngi ba don hapoh Sohiong. Sohiong. Kata nga la ïarap ïa ka election. Ki la khot ïa nga, wan lem seh sha Mawlai, ha itu i por ba pat dep thep vote. Nga khlem leit. Ki khot sha Mawngap, ki khot sha Mairang, ki khot sha Mawsynram, nga khlem leit. Nga kwah ban leh bha shuwa hapoh ka constituency la jong. Dei kane ka thong kaba nga kwah ban trei shitom. Ni kita kiba wan siang sdi, ki wan shane, ki ong ne, ki ïa lon maw, ki ïa kawang maw na ka party UDP. I ong itu i ba sa phap sniew te. Hynrei ngan ong ïa phi, ong kren ta ktien la jingem. Shu ïather tang para ktien ruh phim lah. Ïather para bor ïa long. Long ba namar balei? Ngi dei u briew uba ngi pynrit ha khmat kiba la shuwa, tang ba lada phi tam palat, ne ther ym saner. Namar balei ngi dei ki nongkyndong kiba ka bor ka saiñ phylla jong U Blei ka long ba ngi dei shisha ki shynrang kiba eh rang. Oh, da rit bok na shisien bok tang pei bit bhot. Phi lei, kato ka jingkren kaba nga la dep kren ki ong. Oh, kato u Deputy Chief Minister ban ong nai skim tang ba sha NPP. Kata ngan ong, ka dei kaba la bakla 100 na ka 100. Balei, ba da dei ba poi kane ka kyntien shaduh sha tyndong shkor Modi. U la wan takor sha shympriah kti la sha Langmat tnga. Namar ym dei te ba long Deputy Chief Minister tang ïa ka Pynursla. La ong Deputy Chief Minister of Meghalaya. Lada phi dang bakla kumta, la dei ban rah u lyngka khlieh ïa kato ka shuki Deputy Chief Minister. Nangta ki minister jong ngi ki don lang ha kane ka sorkar kiba mynta. Wow, i ko, itu i candidate nangne i ba NPP. I ong ne lada phi sngew mong haduh katta katta phi kwah ban kren bad kata ka UDP. Weng noh ka jingkyrshan ïa ka sorkar ko UDP. Hynrei phi, haba itu i dang dei tang i candidate ba ïaleh na ka NPP. To nai thep NPP ko nongwei lyngkut, phin sa peit kai da mngor jongor. Balei nga ong kumta, namar ngi shane ngi tip u candidate ka NPP u dei Samlin Malngiang. Wow, i ak pat long hane kumba dei tu Samlin Sangma. Ka jingbalang stad bad ka jingkren stad, nga ïa lade balei nga hap ban kren kumne. Ha ka por ba nga don bad ka HSPDP nga la leh bha. Shibun bha haba ïadei bad ka area Rangskhen. Namar ba nga bat kum secretary jong ka area Rangskhen ha itu i por. Nga la leh bha na dong sha dong. Hynrei sa tang ka jingpynbieit ïa u paidbah. Kin sa wan shane sha phi ruh. Balei ki ong ba haduh kat mynta ha ka khlaiñ ka NPP hapoh Wei Lyngkut. Nga kyrpad ïa phi ko kur ko jait jong nga. Kiba bun bha hangne ki dei ki kurbah jong nga. Sa ïa pynsngap phi da phim don ka jingmong ïa nga ba dei u kur jong phi. Ïa pynsngap da ka mobile te jong. Sa ïa pynsngew ïa u deng to pher tu deng. Sa ïa pynsngap pher. Namar nga kyrpad ïa phi. Namar nga don ka jingsngewkhia ha ka mynsiem. Nga la peit ba ka East Khasi Hills District jong ngi ka la kyntait ïa bun ngut ki NPP. Na Mairang ym don NPP, Mawthadraishan ym don NPP, Mawngap ym don NPP, Mawsynram ym don NPP, nangta shapoh Mawkyrwat ym don NPP, Mylliem ym don NPP, bad kylleng kylleng kine ki riang ki la bret lut ka NPP sa tang ha Sohiong. Dei na kata ka daw ki wan ban hiar thma, ki hiar thma kumne para nongïaleh kim lah, ki wan ïalam na shabar, ki la wai la ïeng uwei ruh hane u tei myrsiang. Ngin phah beh da u ksew. Kano ïa phi phin ym lah lei ei. Namar haba nga kren, nga kwah ba ka pateng bynriew jong ngi nangne shakhmat kan ym hap ha ka liulep jong ka jingshah ïalam bakla jong ka party NPP. Hane ki ong ba ngi la khynñiuh hane ba ka la jop bun tang NPP. Ngan kylli ïa phi, napoh Khasi bad Jaiñtia jong ngi katno ka jop kata ka NPP? Phra seat. Hana phra seat phi kop. Hane kaba wan bun dei na shatai sha Ri Lum Garo. Ni u ak lang da wan shane ni u ba khlaiñ, ni u ba khlaiñ. Na kata ka daw u paidbah jong ngi shane u ïap bieit shisha. Ban nga peit sha kito ki longkmie ki tymmen jong ngi hapoh ki dong ki shnong, wow, ki da ïap bieit shisha da wan biang ki. Wow, da wan u deng phi un wan pah biang ïa phi. La mut ban ym thep shuh sha kata ka NPP namar u la phet party. Da wan shane no, ko me ju long poi ba nga synshar katno ïa u paidbah long la. Phi bieit biang. Syn pyndem ngon sa ïa u mat. lada i dei paka kum briew pan map. Hynrei nga ong ïa phi kato full action tang ban jop election. Ngi dei ban sngewthuh bha ïa kata. Ha ki por ba ngi jynjar ngi la don, ym don pisa. Nga dang ïohsngew mynne nangtei na pok madan Nongur. Kito ki leader kiba la dep ban ai pisa 5000 ha kine ki bnai ba la dep. Ita i kong i la wan ban kyrshan noh bad ngi, ki la leit shim noh ïa ka pisa. Kata ka dei ka akor bad ka jinglong jong u NPP. Hane da ai pisa da leit byrngem ïa ki briew. Ngi ngi la stad mynta. Nga ïakynduh ïa kawei kata ka ba ngan pynsah kynmaw hangne hapoh Wei Lyngkut. Iwei i kong nga leit ha i dang trei jingtrei hapoh lyngkha. I wah da ka lama NPP baroh ka lum ka lyngkha. Te nga la lyngngoh mynta, te la arap da ka jingsyier nga ban leit kylli, nga ong, "Hynrei kong phi shah NPP mo?" Ïa ong, "Balei phi kylli kumta?" "Oh, phi wah kane kane ka lama ka mo ha lum." Ai ong, "Ba nang dep thung motor ba krai pula ka sim te." Ai ong, "Nang ong phi wah NPP te phi shah NPP mo?" Ai ong, "Em. Kano ka lama NPP phi wah ni ka ïarap ba phi, ka ïarap kumno mynta?" Da wah to ban pynmaphrek te ka long, kano ngan jop ka i jop, kano tamap. I kdew ba ïong hatei ha duwar ïing ka da lama bom ka boi phyrnai khrek khriat. Ka ba NPP phui kano i di tang ba wah lama phrek, ban ong ban pynmaphrek, ban ong ban kan jop kan ym jop re ïong. Kumta ngi la dep sngewthuh kane ka la rung haduh ka thliew shadem jong ki longkmie jong ngi ba ki la rai ban pynjop ïa ka UDP nangne na poh Sohiong constituency. Ym don shuh da kumwei. Wow, ki kren beiñ ki ong ba uta u Bah Bahpuk u shu jrong tang ka rynïeng, ba um nang ban kren kumta kumtei. Hynrei u beng ïa te u la biang na dong sha dong. Ngi la ai la. Ngi la peit ka ai kaba phi kren hapoh assembly. Tang u dot suda ym don ei ei. Leng leng pheng pheng, bat dur bat dar na dong sha dong. Da wan shane sha shnong jingstet ktien na dong sha dong. Oh, syn kren te da ïa peit shisha. Syn peit sa ka dur leit long tip top na dong sha dong. Hynrei kane kaba nga ha u 2018 kaba nga bud ïa ka HSPDP. Ka dei beit tang kane kaba nga la dep kren. Sa shisien ngan pynkynmaw biang. Ka long ba u kren ha phyllaw ïing ïa ka kyntien kaba ong, wat khuslai paidbah. Nga la phohsniew ïa u ïeit ha phi. Nga uba ïeit shisha ïa ka jaitbynriew. Nga ïeng ïar kumto nga peit sha jrong pynïeng kyrsan shriah. Da ïa peit nga la ngoi da ki step shisha shata. Ngam poi pyrkhat ba mynta 5 snem i la jom noh. Hynrei ka jingjom jong phi, ki paidbah baroh ki la satriang namar kim kwah ba ïa ka party NPP ban wan pynsuh hangne hapoh Sohiong. Wow, i la ong ruh hangne ba ka party UDP ka dei kaba jem daw hapoh Sohiong. Mynno la lap ta ka party NPP ka eh daw. Mynno ta ka NPP lei ka la jop. Pat jop tang shisien ruh. Mynta ruh ngi la dep rai phin ym jop da phi leh kumno kumno ruh. Phi ong ban wan pynthiah da kita ki heh katno katno ruh. Em te em. Phi marah pisa katno katno nga pynshlur beit. Phi ai ka pisa biang beit. Tang ba ha ka 10 tarik leit shapoh polling station ïa ka UDP beit. Pit la biang. Namar kito ba leit ki ong kumne. Hynne ñiew ngan beit pot pot arsien ne ñiew na ka kot ki ong ta. Kito kiba thep NPP ki hap ñion arsien, hynrei ngi te tai ñion beit pit la biang. Long ngi kiba thep NPP, kiba mut ban thep NPP hangne ha shnong. Pyrshang lem noh da u jong ka UDP ne u subang bha phi da ñion. U sawa jam, da phi kwah ban ñion ïa uta u NPP. Ñion shuwa ïa ka UDP ne phin sngewtynnat haduh katta katta. Hangta kan phin sa shem ba u jong ka UDP u kham sngewbang ban ïa u NPP. Namar ba balei nga ong kumta, ha ka por ba khlad ma heh ruh ki ïakren beiñ haduh katta katta, ki mih sha surok ki ïashah. Don iwei i longkmie jong ngi lei i ong hangne, ïa u khynnah, kane nga la dep kren. Ïa u khynnah ba top top ïa kumne ba don ka dur ma heh. Weng noh me, ïa u bru ba la ïap ruh me dang kup dum te. Kumta i ong, nga rap hajan nga ong, ha u sei to kot 500 phi na pla. Da la sei nga ong tu Mahatma Gandhi jong phi tu du ba la ïap te. Kumno kumno. Namar ba u paidbah jong ngi u la dep stad na dong sha dong. Da phi ther sa katno katno. Wow, la wat ïalam hangne. Da pynsaphriang ïa kato ka video ba u dih um Bah Amazing. Video kaba kumno kumno. I la kwah kane kane, katne ki don ki media. Ym donkam shuh ban ring mobile ïa phi kiba don sha lum, sa shu peit lang mo. Pat da duwai ruh da ong, oh, don bok bakla lem teng ïa leh lem sa ï. Hynrei kato ka jingpynduh ka jong phi ha man la ki jingkren, ka la wan sha ka jingjot. Ka la wan sha ka jingjot. Dang nga leit sha Mawngap nga kup dih jan tymmen ngor ngor tang na ïathuh te. Hynrei paidbah baroh u la phai khmat. Amazing ka kyrteng, amazing ka kam ruh mo. La ki la wan ong Prestone, Helotone, Kalotone, Dailotone, ym long. La ki la ong Samlin, Tisalin, ka dang ym long. Namar balei, haba ngi ki kren ngi hap kawang da u Bah ruh. Namar ba ki ha ka jinglong rangbah kato kaba ki kren, dang bun kaba kren da kaba shu kawang, beit tang ïa nga marwei. Ïa u Bah Mahbub ki la klet. Te ka long, ngi la challenge katne ban ngi la sngewthuh ban poi sha ka jingjop. Ynda la poi ha ka sngi ka jingñiew vote kin sa ang lyngngoh. Kim mutdur shuh u Bah Mahbub, shynter Bah Mahbub bad ka jrong tei. San ngut shi shynter dang her jngai. Kata kaba ngi la biang ka practice nadong shadong. Kane ka dei ka jingjop jong ka party UDP. Balei nga ong kumta? Tang mar shu ïohi ïa kato ka sngi ba leit thep kyrteng Bah Mahbub. Kim tip ba sha Sohiong la dep ne pat dep ka election. Paidbah shabar constituency ki ong, ani ka jingbon kali, la jop ka bom sha Sohiong te. Kumta ka jingdeclare na shabar constituency ngi la dep thikna. Wat khie khuslai kito ki paidbah kiba dang ong ngi kwah pisa ruh, la wan ai u NPP. Phi shim beit. Shim beit kane, kaba kata ka pisa ka dei beit ka jingpynbieit ïa phi. Tang ba ha 10 tarik kawang beit ha ka bom. Ai dei ka jingkyrkhu namar ba ka jingkren kaba kham bha yn sa ai Bah Mahbub, namar ba ngi haba ngi kren, ngi kren khyndiat khyndiat khnang ba ngin lah ban besuh hapoh khlieh. Tang ba wei nga ong ïa phi, ka jingkren jong ki candidate, nangta ki nongïarap jong candidate NPP mynta ki la ong, wat ju kren shuh shibun, ïoh phi lah noh ne bun sni eh. La i pak, la i pak. Hynrei na ka liang ka jong nga nga byrti lem ïa ka por ba kin ïoh ban kren lem sa i Bah Mahbub shadien. Batai dei kyntien ngin pyrta rngiew. Dang ngi biang ngi rah lang ïa ka kti shajrong. Ngin pynryntih ïoh ba ki ong ïoh shu wan kai ne kumne. Ha ka bom. Ha ka baroh. Ha ka bom. Khublei shibun, khublei shihajar.